Kublai pi barok ki perlok ki bapet ya kanika kubor ka badai mentakas ni. But let's say kane ka dairu ka kubor ka ba pimpat juyo sngau menu. Haba uwei ubreu ublatip kateng kum usiona chana. Ubadai napo ka jala Mizoram. Ubadan hakakarta ka bahnya pun rusnem. But utay urang ba ulangej ru ba uday ubreu ubabuntam hakajingdon breu jong kisi yung sistem habro kawai kapertai. Kakubor leng ba Chief Minister Zoram tanga ubadai napo ka jala Mizoram. Ula pentik na ba utay urang ba ula klat no hakasngi ublay bat utay urang ba ula i no sitang por ya ki lai pun rungut ki tengah ki jong u bat prap kundai ngut ki dai ki kun red lai pun rungut ki dai ki kun ksiu ki jong u kadaw kala penlong yo utay urang ba abon klat no kadai na marba uyo ya ka jingpang diabetes bat ka hypertension. U Chief Minister jo ka Mizoram ula pha ka jing snolem shakitu ki bahiyeng bat syaka snong ka thabro ka wei basa utay urang ba kapla tip kerteng kum ka bak tau talang miang utay u Chief Minister ula ong daka jingdon jong ka te ka long yeng klapen long ru ya ki bun ba kinong jingok kai perthai ki blawan tu hakate ka jaka ka basa utay urang ba ki bahayeng jong utay urang ba siuna ki laong ba utay urang ba ulapang nadu ka hinyau terik jong ubanai jun ar hajar ar phawai bat utay urang ba uklem la shu ban bam bandi bat haka khatwai terik jong ubanai jun ar hajar ar phawai uklem tibru shu hak tu kapor ki doktor ki laong ya ki bahayeng ba don kam ban ais nam kerki bat markum ta kita ki bahayeng lapen kit no ya utay urang ba ublatit kerteng kum usiuna syapo ka nong ba aisol bat lalej sumar hapo ka hostel blatip kerteng kum ka Trinity Hospital. Henry naka jingjur palat jong ka jingpang utay urang ba ula klat no hakapor lai baje hakasni ublay. Ya utay urang ba siuna gana lakha hopna Julai arpawai terik ha usnem 6,000 khanas pa sausan. Bat ulayo breu hakakarta kabakhat nyosnem syasa thiangi bat kadairu kalok kabanengkong jong u bat katei kalatam lani he ya u kumbalai snem kakarta katkum kajing yathu jong katalong khobor ba menta kasngi tangkine khoblai sibun.